Ki paralok kiba peit ïa kane ka video ka jong nga kane ka sngi, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba im, ka kyrteng kaba don bor jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Te ha katu ka video ka jong nga kaba la dep, nga la dep kren ïa phi kumtu. Katu ka video ka jong nga kaba nga ai kyrteng don artylli ka lynti ha kane ka pyrthei ba ngi im kum ki briew. Bad kawei ka dei kaba bha, kawei pat ka dei kaba sniew. Te katu ka video jong nga ba la dep, nga la dep kren ïa kata ka phang lane ïa kata ka subject ne ka topic. Te katu nga ngeit skhem ba ka la shai bha kumtu, nga la ïaleh kaba lah ban pynshai. Te mynta ka sngi pat ngin kren noh da kawei pat ka phang, da kawei pat ka topic ha kane ka sngi kumta. Te ka topic lane ka phang kaba nga kwah ban ïakren bad phi mynta ka sngi ka long ba ngan shim na kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Katu ka dkhot kaba ong kumne ba ka suk, ka kham suk ka ud ba kan rung ha thliew jong u rynïa ban ïa kaba u briew lane ka briew ba kin rung sha ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei ka ktien kaba U Jisu u kren. Te ka kham suk ka ud ba kan rung ha thliew jong u rynïa ban ïa kaba ka mynsiem jong u briew ba kan rung sha ka hima ka jong U Blei. Kata ka dei ka phang lane ka bynta kaba ngin ïakren bad phi mynta ka sngi. Te haduh katno, kaei ka jingmut kane ka ktien kaba U Jisu u kren. Ka jingmut hangta ka long ba, ka jingmut ka long ba ka jingeh dohnud ka jong u briew ka long haduh katta katta. Te ngin ïakren mynta ka sngi ong phi shaphang kane ka phang lane shaphang kane ka ktien kaba U Jisu u kren. Haduh katno ong phi kata ka jingeh dohnud ka jong nga lane ka jong phi, haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong phi ba phin phai khmat sha U Blei ne ba phin phai noh sha kata ka jingkylla kaba bha. U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Hooid, nga lah ban ong, kitu ki paralok jong nga lane ki paralok kiba shait smat ba leit jingïaseng lane ki briew kiba la long Khristan mo lane kiba shait sngew ba ki ïathuh khana mo shaphang kane. Nga ngeit phi ym da donkam eh ba ngan batai ma nga ïa phi kata. Hynrei nga ngeit phi la sngewthuh hi, phi la shai hi ma phi haba phi leit jingïaseng lane phi la sngew mo ba ki pastor lane ki rangbah balang lane ki nongïalap haba ki ïalap ïa kane. Donkam ba ngan batai phi, hynrei ngan batai lane ngan pynshai na ka bynta kito ki paralok bapli ki bym ju leit jingïaseng lane ki bym ju tip ïa ka ktien ka jong U Blei mo. Te nga ong ïa phi ba phin sa pule noh hi ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei lada phim pat tip lane phim pat ju pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te kumba ong phi, balei U Jisu lane haduh katno kata ka jingeh dohnud te? Haduh katno kata ka jingeh dohnud? Haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong nga lane ka jong phi kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien, u ong ba ka kham suk ïa ka ud. Mo, ka kham suk ïa ka ud. Nga ngeit phi ïa tip hi ka ud. Mo, wat lada kam don hapoh ne por Khasi jong ngi ruh, hynrei ngi shait ïohi hapoh TV, hapoh film mo, ban peit film ïa katu ka ud ba jong ryndang bha. Te U Jisu u kren ïa kata ka ktien. Ka kham suk ïa ka ud ba kan rung ha thliew jong u rynïa lane ka kham jem ïa ka ud ba kan rung ha thliew jong u rynïa ban ïa kaba ka dohnud lane ka mynsiem ka jong u briew ba kan rung sha ka hima ka jong U Blei. U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Te hangta kumba ong phi, ka jingmut hi ka long ba ka thew ïa ka jingeh dohnud ka jong u briew ba un phai sha ka jingkylla kaba bha. Kata ka dei ka jingmut kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien, u ong ba ka kham suk ïa ka ud ba kan rung ha thliew jong u rynïa ban ïa kaba ka mynsiem ka jong u briew lane u briew lane ka briew ba kin phai sha ka jingkylla ba mut lane ba kin rung sha ka hima ka jong U Blei, sha ka hima ki bneng. Jisu, kata ka dei ka jingmut kaba U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Te ka jingkylli ka long, lah ban ong ba hato, pyrkhat ma phi paralok ïa kata. Pyrkhat ma phi, ong ïa phi ïa kane ka ktien. Lane pyrkhat ma phi ïa lade, ong phi, haba U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong nga lane ka jong phi ba ngin phai khmat sha U Blei, lane haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong nga ka jong phi ba ngin pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lane ba ngin phai noh sha kata ka jingkylla kaba bha, lane ba ngin rung sha kata ka hima ka jong U Blei. To pyrkhat hi ma phi kata. Shu mutdur ma phi kumba ong ruh, kat ka ud kaba heh te, Shu ai nuksa ïa phi kat u masi ba heh, shu buh ai nuksa ïa phi. Ba ngi tip paidbah ba kat u masi ba heh ba un rung haduh ka thliew jong u thurnya, u thurnya uba rit pyrkhat ma phi. Hynrei ka kham suk, ka kham jem pat de ïoh masi ba heh lane ka ut ba heh pat ba kan rung ha thliew jong u thurnya ban ïa kaba ka mynsiem lane ka dohnud jong nga jong phi ba kan rung sha ka hima ka jong U Blei lane ba ngin phai sha kata ka jingkylla bym. Kata ka dei kaba U Jisu u kren shai ba ka jingeh dohnud ka jong u briew lane ka briew ba kan phai sha ka jingkylla bym, ma phi, ka long haduh katta katta kata ka jingeh dohnud ka jong phi. Te ka shong sa ha nga ha phi paralok jong nga kiba peit ïa kane video jong nga. Ong phi sngewthuh hi ma phi, sngewthuh hi ma nga, ong phi haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong phi lane haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong. Haba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata lane haba U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Hooid, kumba nga shait ong, hooid, lada phi kylla bamut ne lada phim kylla bamut, lada phi ngeit ne phim ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei ruh, haba nga ïalap, haba nga syllok ïa phi lane haba ki shakri ki jong U Blei haba ki ïalap, haba ki syllok ïa phi. Hooid, kata ka shong ha nga lane ka shong ha phi, ka shong ha ka rai jong nga, ka shong ha ka rai jong phi ba phin ngeit lane phim ngeit ïa ka. Hynrei kaei ka kamram ka jong nga ka ong phi long ba haba nga la mad ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba nga la ïalap, haba nga la dep pule, nga mut ban ong, haba nga la dep pule, haba nga la tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kumba nga ong phi ba haba nga la don kata ka bor, haba U Blei u la ai ïa nga kata ka bor, haba U Blei u la hukum, u la phah ïa nga ba nga ngan ïalap ïa kane ka gospel, ong phi, kamram ka jong nga ka jong phi, kamram ka jong nga, nga ong phi ba ka dei ba ngan ïalap ïa kane ka gospel, ka kam jong nga ba ngan pynshai. Ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Ktien jong U Blei ka ong ba phi long kata ka jingshai, mo, phi long kata ka jingshai jong ka pyrthei, phi long kata ka mluh jong ka pyrthei. Mo, bad haba ngi thang ïa kata ka sharak, bad ym ju don hi ruh uta u briew lane ka briew ban ong ba haba ngi thang ïa ka sharak, mo, ba ngin buh ïa ka hapoh khrum lane shapoh ka jaka ba ngim dei ban buh, mo. Haba ngi thang ïa ka sharak, ngi buh ïa ka sharak halor jong u pdiang sharak, te ka mut ka lah ban pynshai ha baroh kawei ka kamra. Ong phi, phi long kata ka jingshai. Ba mut kane ka ktien ka ong phi ka thew ïa nga lane ka thew ïa phi kum kita ki khun ka jong U Blei lane kum kita ki shakri ka jong U Blei. Kumba ong ïa phi ka video kum la dep ong phi, hooid, ka pyrthei ka dei kaba dum. Ka pyrthei kam don jingshai. Hynrei haba ngi don pat ma ngi kita ki shakri ka jong U Blei, haba ngi don pat ma ngi kita ki briew ka jong U Blei kaba U Blei u la jied, ka mut ngi dei ma ngi kita ki jingshai kaban pynshai ïa ka pyrthei. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, lada phin pule ha kane ka Baibl, ong phi, phin lap ïa kata dkhot. Te kumba nga shait ong phi ha man la ka video ka jong nga, ong phi sa pule hi ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, sa pule hi ma phi ïa kane ka Baibl, ka mut khnang ba ma phi hi phin lap, khnang ba ma phi hi phin sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei ka pynshai kumno. Te kumba ong phi, hooid, kata ka jingeh dohnud ka jong nga lane ka jong phi, haduh katno kata ka jingeh dohnud, sngewthuh hi ma phi. Phi hi phi sngewthuh ïa kata ka jingeh dohnud ka jong phi, haduh katno kata ka dohnud ka jong phi ka eh, haduh katno kata ka dohnud ka jong phi ka eh ba phin phai khmat sha U Blei, haduh katno, ong phi, ka eh ba phin pule noh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba phin phai noh sha U Blei, ba phin ïeh noh ïa kata ka jinglong rim ka jong phi, kata ka jinglong sniew ka jong phi, ba phi long ba shi katta. Ka ktien ka jong U Blei lane U Jisu u kren shai ïa kata. Te kata ka jingmut kaba ka kham suk ïa ka ut ba kan rung ha ka thliew jong u thurnya ban ïa ka mynsiem ka jong u briew ne ka briew ba kin phai sha U Blei lane ba kin phai sha ka jingkylla bamut lane ba kin rung sha ka hima ka jong U Blei. Ïa U Blei ka kren shai ïa kata. Te ka shong sa ka rai ka jong nga ka jong phi ka long ba hato ka eh shisha ne em bad haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong phi, nga ngeit phi hi phi sngewthuh ïa kata. Phi hi phi sngewthuh kata ka jingeh dohnud ka jong phi, haduh katno phi eh dohnud ba phin pule noh ïa kane ka ktien ka jong U Blei ne ba phin phai noh sha ka jingkylla bamut. Te nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka bynta kaba ong. Hooid, nga dei, ong ïa phi, nga shu dei tang u shakri jong U Blei barit eh. Ka kamram ka jong nga, nga kum ba la pule lane kum ka kamram ka jong phi ka long ba haba nga la dep pynshai, haba ki shakri ka jong U Blei ki la dep pynshai, ki la dep syllok, ki la dep ïalap ïa ka jong U Blei, ka kamram ka jong phi ki paralok kiba sngap ne kiba peit ïa ka video ka jong nga. Lane ki video kiba ki nongïalap ki ïalap mo, kane ka juk jong ngi ba mynta. Lane haba phi shait sngew ba ki briew ki shait ïalap kane ka gospel, ong phi, ka kamram ka jong phi ki nongpeit lane ki nongsngap ka long ba phi phin phai sha ka jingkylla bamut lane phi phin ngeit noh ïa kaei kaba ki ïalap, kata ka dei ka kamram ka jong phi. Ka kamram ka jong ngi ka long ba kum ki shakri ka jong U Blei, haba ngi la mad, haba ngi la shem da lade kaba ong phi, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka stieh, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka bor pat, ong phi. Hooid, bad u briew ka long ka bym lah, hynrei bad U Blei ka long kaba lah. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata. Te nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka phang, nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka bynta kaba nga kren, kaba nga pynshai ïa phi. Te ka shong sa ka rai ka jong nga, ka shong sa ka rai ka jong phi ba phin jied ïa kane ka lynti lane ba phin sngewthuh, ong phi, pyrkhat ma phi haduh katno kata ka jingeh dohnud ka jong phi. Lada phi sngew ba kata ka jingeh dohnud ka jong phi kumba ong phi, phim lah ban kylla da ka bor briew, phim lah, nga ong phi, phin kmai phat sha U Blei ba phin kylla noh kata ka jingim ka jong phi da ka bor briew ka jong phi, hynrei ong phi da ka bor jong U Blei pat, ong phi, phi don ka bor ban kylla, ong phi duwai U Blei, ong phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei kumba ong phi. Ym don shuh da kawei pat ka buit, ym don shuh da kawei pat ka bor, ong phi. Ha man la ka video ka jong nga, ong phi, pule hi ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, pule hi ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ma phi hi phin sngewthuh ïa ka. Te ngam don kyntien shuh da kawei pat, ngam don shuh da kawei pat ka buit ka bor kumba ong phi. Hooid, kata ka shong ha nga, lada phi phi kylla ba mut, kata phin ïoh nong hi ma phi, lada phi phi kylla ba mut, kata ruh dei ka jingïoh nong ka jong phi, hynrei nga shu kumba ong phi kajuh shi kajuh, ong phi, ïa kiba la phai sha ka jingkylla ba mut ka mut U Blei u la pynkhreh ïa kata ka pyndeng, ïa kata ka jingsuk pyndeng, ïa kata ka jingim bymjukut ïa ngi. Hynrei kiba shym la phai pat sha ka jingkylla ba mut pat, U Blei u la pynkhreh ïa kane ka dujok ding bymjukut. Nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka bynta, nga ngeit phi la shai bha ïa kane ka phang. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu, U Blei un ryngkat. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Nga sngewthuh pat da kawei pat ka video.